Mentala kumba line sao benai hading jing pen I na kene ke channel ya ke jing tei ya kene ka yang mane ba chong ka jalan yam jawai menta ka sngiru ngel ya pen I biang sepi hadin ki lai sao benai baladap but ni kemen sibu ne ba kadang ba ya kat ba nang ya ki por ki sngi ke jing tei ya kene ke yang mane ba kadang ya sekmat ba ka ya ba pada ke cok por ngi kermen ro ba lang ba kecing isne jong blay kecing I ke jong blay ba kecing ku jong blay ya ka parish jawai bat ya ka diocese jawai borok ko wei kani ya kani ka yang mane ba an la pan pendep koloi nang ba in yok ban pen I shabaro ma pi ki pa jong blay ya kani ka yang mane ba ha ka bai dai bat ka
Sengi Borom ru kumjuk ya ka Paris Jawai. Ha ke ba ngi layak lenti mentah na ke bentah ke jingdap sis pak senem ke ba ke Paris Jawai jongi kan yok ban rakhe house nem ahraja apun rio. Tingi kermen haswa kata ya kene ke yang maniba an la ban pendap kloy bat ha ke cok kapor ngi ban pen isapi ki pak jong blai ya kene ke yang maniba bat kermen ba barok mapi pinduai lang pinduai kerpang kenang ba kene ke ya ka ne ke yang maniba an la ban pendap kloy. Ha ke bai dai bat kene ke cinta ya ke yang maniba yang persangkat balak na kene ke channel man pen isapi man ka lai benai la ne sau benai kenang ba pi ki pak jong blai pin yo ban pet ya barok ke benta bala depsna ya kene ke yang maniba ko blai shibon. Nah kene kaliang ya ngila ban yi ya ki benta ba sapo jong kene ke yang mani kini ki ba sapo ki de ki kamera la ni ki jakasa la ni kala bandai ru ka hall ha ka ba ki pa rangai ki nyam padan kam ha ka por padan kam kum ki sengi borom la ni ki jingle ka ba pher ba ka benta ba sajrong pat kan dei ka yang mani te ngi kermen ba kani ka plan na ka benta kani ka jingtai ya ka yang mani ba kan long ka ba sai so ba ha ka jok ka por kan long ru ka ba job but ngin dang ya yang syakmat ha ka ba ngin yo an pan isapi ya baro saudong ki benta jong kani ka jingtai ya kani ka yang mani ba jong ka jalan yam jawai pat ha ka jok ka por na kani ka channel but kumba I Paris Pris jong ka jawai Paris ila kentu na ki por i para bangai pan duai kerpang kenang ba ka jingtai ya kani ka yang mani ba kan long ko job kan ya bai pada ko jok por an la ban pendep koloi ru ya ka bat kum joro na kaliang jong Paris Pris ha ka teng jong ka dai sis borok ko bai ikan tu ya ki pai rengai ba ban ya le kan bala ban no sanyang kan bala e ka bor kenang ba ki jing ka jing tai ya kan ni ka jing mani ba kan ya ba kan ya bai bat kanam don kono kono ka jing e ha ka bai dai bat ka jing seo jing sap kam tam ya kinong trai kenang ba kinong trai borok ru kin trai bah par kin la man pandep koloi ro pan sna ya kan ka yang mane ba
Nah, kani kaliang ngila ban i ya ki benta ki bas Nadine trong ka ni ka yeng mane bangila ban i ya ki ni ki paya baro ki ba iskem bat ka bi idap da ka cengkerku bangi kermen ba lang ba ka jing iskem trong ki ni ki paya ka jing te ya kani ka yeng mane ba ro kan long bas kem bat ha ko jok por kan long ro ka jing job bat ka jing kemen ka bakrau ya ka jelaniam jawai baro ko wei
ya ching nong khut trong nê ha ba bet kham tam ya ching e trong nê ha ba kini baro lok sir nghiu wa sha trong nê buat ngatu ini terus Chừng men ha dono trong me ba man trong nga long khen ching i trong me ha ba kini baro log sir nghiu du sai trong me mani ya me try mani ya me I try kene ka liang pat ngin ye ngin la ban ye hang ne ya ki benta ki ba shajrong jong kene ka yeng mane ba bat bangi pai se ka ka liang ngin la ban ye ya ka yeng mane bang jong ka parish chuai ka Saint Teresa Shrine Cathedral Church parish chuai ana bangi pai se kene ka liang pat ka ka liang jong surok bat ka phalau jong kene ka yeng mane ba passion ne ka liang pat ngila ban ye ya ki benta ki ba shadin jong kene ka yeng mane ba tai sa ka liang ka dei ka benta jong ka surok ba jong ka New Hill Joy Manang ne ngila ban yi ya ka yeng school jong ka Marian Hill Higher Secondary School Joy ka badang shudap tai ha kini ki benai baladap
Jinx Camperday. Sasisin na kalian jokan ni ke channel ni kerpat epi ki pra banget ki pa jong blai borok ki bana kini ka parish na ke diocese pat ki ba na ki wei ki diocese ru kumjo pan doi kerpang pan bo kecing doi kerpang na benta kini kecing tei ya kini ke jeng mani ba jong ke jalan niam jawai kenang ba ki kam kin yai bet kecing temu jong ke diocese borok kin yai bet bat an la ru ba pendep kloi ya kini ke jeng mani ba kenang ba en yo pan rakhe ya ka sngi pan kerku ya kene ke yang mane bang ikermen ba hakasngi ba ka jelaniam jawai kan ya bang kerku ya kene ke yang mane ikermen ba ki pai renget na keleng jong kene ka thain ke jongi kin yo ban wan ban sakhi ba ban ha jok por ban hisimenta ha ke jing niam ha ka por ha ka sngi ba kerku ya kene ke yang mane ba ko ble sibo ni pi baro bang ikermen na kene ke channel in persyang ru kat bala ban pen ibiang shapi ya ki ka to kat ne ki benta ki bala dep haden kumba lai benai la ne sa benai bat ngi kermen ba haden jong kene bat haden jong lai benai sa benai haden ro in yo an pen i pi ya ki benta ki ba kam itana shushu namar ka badang ya ki por ka jing te ya kane ka yang mane ba ro kadang ya bai hi bat ngi kermen ro ba kumba ka ya bai ka kam ka jam ha ka de ha ki di ki benai ba dep ngi kermen ba ha ki benai ki ban sawan ro
kam kijam bro ak bantai kan ka yang mane ba kin ya bai hi kum jo kublai shibon ni pi baro but ngi kerpat nak lian jong ni ka channel ban ya sam lem ya kan ka video sam lem ya kan ka live video sha ki parlok ki jong pi ki bum poi perkat ban i ya kan ki video ba ka jok ko por ki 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 bum pat la ban i ya kan ka video ni kerpat le pi ba pen ilem ya ki we ki parlok ki jong pi nam ba ki ru kin i ya ka de ka Jingat lenti syong ka jalan yang jawai pada kejok kopor gerpat ro sai sisen ban bo kecing tuai ba kerbang kenang ba ya kene kecing tai ya kene ke yang meneba an la ban pendep koloi hakis nem ki ba ka diocese kala thungan pendep ko ble shibone pi baro